Mentakas ngingom rashpi ke kubor kan omdon ka jing sangat tma bat ke Lebanon ong Netanyahu tongin ni sengap menteri rang badu kari Israel Benjamin Netanyahu ula keren syai bakan omdon ka jing sangat tma bat ke Lebanon bat ulas mairu on penjat benya thiau ya ka Hezbollah kakan hun lano ka basar kai jong katai kari bamarjan Netanyahu ula pen pau susu bola ptha ya kakan hun menteri ban pli ya ka jing keren bet bat ka sarkar Lebanon ban urlong ya ka jing penduk tiar yale jong ka Hezbollah bat ka jing ete kular jing sup bepunam hadin ka jing kerpat babun sin na ka sarkar Lebanon hendin kamin ptha ya ka kan hun menteri ban sedang ya ka jing keren bet bat ka Lebanon ban urlong ya ki artuli ki thong banengkong ka jing penduk tiar yale jong ka Hezbollah ka baar ka jing ete kular ku yasup badon histori padang ke Israel bat ke Lebanon ulaong kisipaya dari jong ke Israel kelasdang ya ke jing hertma bat thmai haki jaka penhertiar jong ke Hezbollah ke IDF kelasdang penhertma ya ki jaka penhertiar jong ke sengleno Hezbollah Lebanon laong ke IDF haka kerwo hapo karensan X Suakane Netanyahu lap tha ya ki he sarkar ban pli ya ka jing keren bet bat ka Lebanon na ka benta ban weng ya ki tiar yale jong Hezbollah ban penlong ya ka jing hesu kerkum kerwa balasam da ka office jong menteri rang badu halor ka X Netanyahu ulaong ba ka ne ka rai kalong din ka jing kerpat pun sin na ka Lebanon ban sedang ya ka jing keren bat ka Israel hapadang ka jing peteng jong ka jing hertma jong ki sipai Israel ya ka ne kuri kublai shibun